Ki longkmie jong ka shnong Mawryngkneng ki la pynpaw ïa ka jingbitar kaba jur halor ka jingleh donbor ki pulit hapoh shnong jong ki mynne ka step, ha kaba ki pulit ki la pyndonkam da ki tear gas pyrshah ïa ki dkhot jong ka MCTODA. Haba kren sha ki lad pathai khubor, kitei ki longkmie ki la kren da ka jingbitar pyrshah ïa ki pulit bad ki la ong ruh haba ka shnong ka donkam pulit ban khynra ïa u drok, ban kem ïa ki nongtuh bad ki riewsniew, ki pulit kim ju don por. Hynrei mynta pat khlem don ei ei, ki pulit ki la wan ban pynkulmar bad ban pynsyier mynsiem ïa ki paidbah nongshong shnong. 34 kynta, kane ka area nangne sharuh shatai, 24 kynta ngi plie ka dukan. Ym ju don ba pynwit, ine i kmie iba don hangne, iba synran lang beit, ba don lang beit bad ngi kumne. Ngi ïa plie dukan, i dukan jong ngi katai, ka dukan jong ngi kane. Kam ju don kata ka jingjia, kata ka jingjia, ka long kaba shu don kata ka jingleh. Ada dei ba ngi sah ban hajan surok hawa. Bad kine kiba wan ki team jong ngi ruh kine ki la pia briew. Nga ong bai direct kata. Mynne mynstep ruh ki wan ki police. Kiba sah ka dong Pomhir, kiba sah mission baroh kiwei kiwei. Bad sa kawei ruh nga ong ïa phi, ïa ka dukan jong ngi ong kumno. Ab tum lok kiew dukan bon kata, kiew dukan khola abi tok. Kiew dukan bon ni kata abi tok. Mano ban sa lada khang ïa ka dukan. Ngi jubab sha kata. Naduh ba dang khynnah haduh kat mynta ngim don shuh ïa u kpa, ngi dei ki khun ba khlem kpa. Tang i mei marwei iba bsa. Tad haduh ban da leit noh, ngi im ha ka dukan, ngi heh ha ka dukan, ngi kdang ja na ka dukan. Mynta ym ju don ban nud ban dawa mano mano ruh. Dei ha ban khang ïa ka dukan. Dei ha katu ka miet ba wan kitu ki police na Shillong, ki wan dukan bon ka ruh. Wan hukum kat ïa ka jingbylla ka jingstngi jong ngi ruh, mano wan, mano ba phah ban hukum ïa kata. Balei ka, ïa ka hukum jong, ïa ka jingbylla jingstngi jong ngi paidbah, mano ba hukum? Mano ba phah ban hukum? Ngi para shnong hangne ym ju don ban nud ban sah. Ym dei shuh tang kita ki briew kiba, ym dei shuh tang kita ki briew kiba long ki ruh khlaw ruh. Ka dei ki nongpynïap briew. Mla kim dei shuh wat kiba la long la dang mynsiem mrad. La long kum mynsiem mrad kein hangne ki wan pynpthei ïa uta u tear gas. Mynne hangtei pynpthei tear gas ruh. Nga mar shu leit hajan hajan la ka shadem jong nga ka la kyndeh. Ym long shuh la rung ta ka lyer jong ka tear gas. Hapoh ïew jong ngi. Kam dei ha surok than.